Kubor nakaslem jong unongsan hima. Surok ba National Highway 44E Nongstoin Shillong kala kenjo mentala prasnam tab AA na do belas dang ban pentre ka hendrei ba phai pat shaka jinglong jingman jo gade ka surok kila don bon ki men sim breu ki bla khlat no aga de ka surok ka jai do kro kolong ka wei ni jaka ka bolong khun ka ba ha po ka shnong se ko long West Khasi Hills lai thu ba hadu bentai kila don kumba ar phongot tam gi breu ki bla do no ila ka jing em na ka jing kala kali ha ka ni ka jaka na do bla da benchna ya ka surok lo ongru ba ka te ki jaka janman la ka por ka judon ka jing kala kali wat ka ni ka pawru da ka mi jong ka apply trik nai wing ha ka ba ka wei ka trok kit chiap kala kala ba thung ba ji rei nong nya bu nong bot jong ka kali kala shubun saw ha ka jing tip jonga so da snong na du ba la shna ya ka national highway la kumba khan riu khan nyu tli ki kali ki bala kala ka ne ka jaka ha ka ne ga jing kala ju gini kali kumba khat riu khat nyu sin te kamu ki jing du ki men sim ba koridor ha ne ka jaka kala long kumba kala pois ki arpo tam kum tahi ki jat kali thagi ba chai long ba chai ya ki kali hangne janbaro ki jat kali ki bala kala ha ne ka jaka na du ki trok ka baning kong le ke de ka kali jong company ka ba tre ne surok national highway kala hab ka kala satu sya riat kena ka riat ro ka jing jiliu kalon kadon kumba riu fo metar te nadu ki kali red nadu ki maruti ki trok nadu ki kali kit khaw jog FCI kali kit na ki pat bat nadu ki kali kumba pliu ba nadu ka ka trok ka ba kit yi kinong le jing seng sinot ka ba kit sikali nrei hak tu ka sngi ki bala klat ki don ma khat khandai ngut te jan baro ki jet kali ki bala kala kana ki jaka na kaliang jong ngau sudar snong wat ila deru bunsin habang ayat ngayeng ngapoy kana ki jaka teng ngal haban pikir ten rei ngadon bun ki jing sir namar kana ki surok kalong ka ba trim ka basir kai rusta nadu ba kumalong menne nadu bala shnaya kana national highway kala bun ki kali ki bala jia kana ki jing jia te tangkawai nga kerpat jur kain mo ya baro nadu kinong song kali hadu ki driver hamtam bagi dei ban long ki ba husiar ki ba pikir ban poy kene ki jaka namar teng la ki driver ki nong nya ya kali ki mla ban pikir ki mla ban sumar te ke bumut ka bu ka jingma ka ba kraw ya baro kinong leit nong wan ha kene ki jaka kadau ka ba penlong kini kali ki ba kelah kene ki jaka bar ki ba baklah kena jaka kadau benengkong le se ki bun ki daw kawai kadau le se don bun ki driver ki bom datte la kam bhaya kali klong ba ki klem da pikir bhan mar kim tip ba kena jaka hadu katno kan pen bakla ya unungnya ya kali nrei teng ki don ru ki daw ki ba ka kali ka don jingthut te ki don ru ki daw ba teng ki briu unda kledi buat lai sungsit teng layat pahu kabamon rei la poi tu jaka pade kim tip ba mas poi tu jaka katan be tinga per kalong kumne namar hagi por ba mensua hapor ba kadang rit ke surok kam judon gono ke jingjia la ne ke jingkala kali hagane ke jaka kumbala mene mo mal nadu ba wan ke national highway kabamut janman la ka benai janman la ka por ngisyu sngau bet ki jing sawa ki ba sirkai ki ba ki kali ki hap ki kala sing na kariat ba nemen mit kalong kumne kumba kadon ko ka trok ka ba mi nanong ka sen ka ba wan kit chiap ka ba lej ban pan hap sa snong nong spung nre ba poy ka na jaka imat ba kadon ka jing thut ka kali ne kadon kano ka daw ngim lap la ban tip ba ten re ha ka por riu siteng ei mas poy tu jaka te kala no bar kajing isir kai kalong ba kane kali ka dispensar ka bana khamat ban nadin kala kedia bar kala kut no bar kala sakut apu surok nrei ka body bar ka kibin kila poy syariat rengkat ki driver bar nungbut te ha kajing pentip jong ki pajba ki pentip sanga kum sodar snong ba ngin haban yarablem te halur kena betang ala pawud ki volunteer bakin lech tu jaka rei don bok ba
kimen simbriu pada kidang light rei kila shistom hadu menta na kaliang jungi ke snong ngi klem pat pha ginu ginu jing tho habide bikini kitnat ba fer jong national highway ane chak pludi rei ila se shuai kentu na kapor sekpor nadu kibor district nadu kibor pulit nadu SP bun kili ki don brobor karkat bat ngi kat badon ki jingjia ki don karkat ngi shat ya discuss brobor ba ladalong ka bala ngin thau ra ginu gilat ba pakene ki jingjia kam de shu bandang jia kumne kajing temu ke senong kalong tangkawe lada ba na kibor ba de pe na tanat national highway le ka pludi kila ban penkelano ya kena ke surok ban penkelano ban penkenria no ya kena ke surok kendiat tang kata kalat hi lem kum tate kajing duk jong kimen simbriu nang ne sakmat le kadang sirkai